haduh 98 ngut ki u ka jingïap ki nongïakhih hapoh ka ri Bangladesh. Ka long kaei kaei ka bym pat ju jia hapoh ka ri Bangladesh ba ha kine ki 20 snem ba la ïalam da ka Sheikh Hasina, ba palat kumba 300 tam ki nongshong shnong jong ka ri Bangladesh ki la shu duh ei ïa la ka jong ka jingim tang na ka daw ka jingïakhih pyrshah ïa la ka jong ka sorkar hapoh la ka ri. Kane ka long kaei kaei ka bym lah shuh ban pdiang da ki paidbah ba sah hapoh katei ka ri bad ruh da kawei ka sur kaba jam kaba la sawa bha ha kine ki sngi ba ki briew jong ka ri Bangladesh ki la ong ba kane ka rukom kam long shuh kum kata ka ri ba la synshar paidbah, hynrei ka la long pynban kum ka ri ba la synshar donbor ne dictatorship. Ka jingïakhih ki samla pule ka ri Bangladesh ki la sdang naduh ka jingïakhih ban dawa na ka sorkar ba dei ban pynduh pyndam noh ïa ka quota system ne ka bhah thungkam kyrpang, hynrei dei ban ai laitluid beit baroh ban ïakhun beit da kaba shai ba kiba dei hok ban ïoh ai ba kin ïoh ïa kata ka kam. Hynrei hadien ba la pynduna na ka 30% sha ka 7% halor katei ka quota system, kane ruh kam pat shym la pynpjah ïa ka mynsiem ïakhih pyrshah jong ki nong Bangladesh ne ban pynthanda ïa ki paidbah. Hynrei mynta ki la dawa syndon ba ka Sheikh Hasina, ka nongïalam jong ka ri Bangladesh, ka dei ban hiar shuki noh syndon namar ka jingbym ïoh shuh ïa ka jingshaniah bad ka jingbym lah shuh jong ka ban wanrah ïa ka shongsuk shongsaiñ ha baroh kawei ka ri. Katei ka jingbitar ki nong Bangladesh ïa ka Sheikh Hasina mynta ka la pur sha ki kyndong kynshrot jong ka ri, kaba la wanrah ïa ka jingïakhih kaba la nang jur shuh shuh ha kine ki sngi. Bad khamtam ka jingïapynibor hapdeng ki paidbah bad ki bor pahara ka la nang khluit shuh shuh, kaba la wanrah ïa ka jingïap kumba 98 ngut tad haduh ka miet jong ka sngi U Blei. Shibun ki ri ka pyrthei ki la pynrem halor katei ka jingjia hapoh ka ri Bangladesh namar ka jingpynïap ïa la ki jong ki briew. Bad ruh lada kane ka jingïakhih kam lah ban jai jai na ka liang ka sorkar Bangladesh, ka lah ban ïakynduh ïa shibun ki jingeh lada ki ri ka pyrthei ki sangeh ïa ka jingïadei lok. Namar kumba ngi tip ba ka ri Bangladesh ka dei kawei na ki ri kaba shaniah na kiwei pat ki ri ha kiba bun ki liang ne ha ki jingdonkam jong ka ri baroh kawei.